Kajing ai bat kajing et ba kajong oblay u Jesus Christ shapi hagin ga step. Ya kajing pusan na gagtian kajong oblay. Ginya puli na ga kitab u Jeremiah ka nong ga balay. Kad khot ka ba khat ar. Ya kentien ka baong. Tukhi lech penbara ya kini ki kentien shapang shatay batuong. Tu pai pat pa ka Israel ba pai dien ong utrai. Nganam kami hapa haga jing bitar na mga uba isnay ong utrai nganam bat yaga jing bitar junam hangning ibo blay u khot yaga jait ben reu ka ba pai dien na u haga ba ka donut ka jong blay ka yam naga benta ka jing pai dien jong ka jait ben reu Israel. Ka Bible ka ang bo blay unum suk yaw nong pai dien. Ka jing pai dien ka mut ka jing lendet no ya ka jing shisha. Ka jing pai dien ka mut ka jing e no ban shakri yaw blay u bala le bha. Ka jing pai dien ka ba mudru ka jing kentaj no man shashkor ya ka sur pat ka jing alam ka jau. Henry hang nengi iye ka donut ka jong blay ka badap da ka jing ye bat ka jing isnay. Blay ula khot igi kon Israel. Tu pai pat shanga nabanga uba isnay. Kan ba baga kutin ka jong blay ka ong baga jing snay ka jong try ka thamay man la ka step. Pat ka jing isnay ka jong blay ka long ka daw mangila ban yeng ban im hadu kat kan ka khlemat ka bamenta tadena ka daw ngi aingo yu blay na ka benta ka jing snay ka jong ban ngi aingo yu blay na ka benta ka jing it ka jong pat hang ni u blay kurani ka kentien ta ka bong nganom bat ya ka jing bitar junam ken mau ba bangi khunyum ya u blay bangi lendet ya ka ktien ka jong habang yemtre bansha haga jing alam ka jong ka jing bitar ka na ublay kawan namar ka jing bam ka ungo jongi par haga ta ka jing bitar ublay usneng yengi kumba ukpa ba ye jala ki jongi khon usneng baru sempat henry don shibun ki batlot ngai lengai haga jing sneng sempat jong utrai ki bamla bansha Bat ki bam song tho ya ka jing ye ka jong blay. Tin re ha ni ka sngi ho banta tungin kin mau. Ba ka jing bitar ka jong blay kam long junam. Blay u kwa yangi ya ka bangin sngo tho kat nu ye yangi. Bat ba ka jing snai ka jong ka thamai man la ka step. La da don na pdeng jong ye ki ba sngo hal de ngi la pai de na blay. Kani ka long ka jing ka ang ka donor ka jong blay pai pat shanga ngalong u badap da ka jing snay pai pat shanga namar ka jing bitar jonga kamlong junam ta gari ka sur ka jong blay ngit scam ha ka ni ka clip mat ka bamenta ni so thu yela de lising ila banum pai 6% na ka jing dai baru blay Henry le se don ha ki no no gi benta jong ka jing im ha ka jing long ba kan jaman siam ila lendat no ka tien ka jong blay lani ila sai la e ka jing alam ka jong ban siam jong blay lani ha ka no ka benta kan ma bo blay u e je pe u blay u kwa ba pendon ka jing dai ka ba jan e ba penang ya na ka jing janai sha ka jing janai They do blame I bore ye pi, un I bore yanga, but yang hilang baro, bangin pai dien na blay, henrengen peki khmat shau try, ha baro shilenter ka jing ka jungi, but do blay ka jing sok noran kat per pi hagani ka singi, per wanam klen, u blay u e je pi, kumba pilong, amen.